India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Naka liang kaseng choy si berokoi. Hakum gani gasngi kepada ka lengkuk sengi yam keba nyau jong u mayet openg stone lengdo we ne kiri orang ba kumjur noelam u baju keren nakapor cakapor bade bat kani ka kam khaput u balayele ru kumnu ba kijaka jong ki himakasi kinom du ai bat kinlet cha sam yakum gani gasngi keba iraki kani ngisngu kamau burom danga jing sngo khang da ka jing so si ya ka jing du no ka jong i kum ka chai pen riu yo neu riu rang ba urat ba jong ka chai pen riu ngi la sngo dei ban pen mi ya ka ni ka kwat leng krom ban pen chai pat ba halor ka jing sngo bat ki jing shisha ki bangi kum ka sang yeng adu ka ne khlep mat ka ba menta ban pen pau bakum ka chai pen riu ngi la du nong shibun ne ha ka ni ka jing ya pen bet kot ka baning kong la ne ka ta ka phase 1 ka jing ya soy ya ka MOU ha pedeng ka sarkar ka jongi ba ka sarkar Assam kum kaseng nadu kasi ka basdang ila keren daga basyay ya kani ka sarkar ban penpau ba kalayat bakla hakaru kompenbet yo put usam hakani ka phase 1 namar kum bakalong hi kajat benriu nyu trap kum juru ki hima khamtam me ki hima jong ki jaka jong ki hima khasi ngila du ai syaka Assam kum mangitip kastan lani ka nongrim ka baga sarkar ka yeng ko ong ba kabaningkong gade ba namar bakat kum ka kaipot jong snam arja khatway ya kabala summit aku tukapo dengan sarkar kani ka sarkar ka pamenta ko ong bakamla syu ban haidin kala da kalong kumta ni suthu ba kum kaseng la ngiya ta kata kalenti kajing ma ba kajing ya ka bakraw kan bu ya ka jat meri ko jongi hakani kuat ka ba arpat ka ban penyep kandon kajing penbet habai dei bikiwai pat ki jaka ki bakham kum kalangpi kum ka blok 1 blok 2 ka siar khanduli ka desh domria ka nongwa mak tumur tengi kum ka seng ismo ban pen pau sik pat ba khnam gi pat ba bat ki pardo parasnam gi jongi ki nong shong snong jong ka briu nyo trap ko kin so thu ha e kani ka bakla kani ka sarkar ka bakla ka baningkong ka jing bakla jong kani sarkar ka dei bakam so thu ya uput usam jong ka jala mai kalia ngide ba so thu ba ka district council ka yo ya uput usam jong ki district council ka dei long ba ki hima khasi but ka sarkar Meghalaya ka bu lani ka yo ya uput usam ka dei long ba ki district council Tehaba kumta ban yo lani ban tip thikna yo put usam ja ka jala ka jongi ngi ban so thu ban don ka jing so thu jing mot kham tam bat ki hima khasi kumba kalong menta daki khat ar khat lai tli kisnong jong ka hima nong lang kala ya no sha Assam pinapet ya ka kisnong ki bahab hapo hima jerngam kilaya no sha Assam kisnong ki bahab hapo ka hima jirang ba hima nong spung kilalet no sha Assam lari pipet ya ka snong jimrigao ba kalengkung kidi ki artli ki snong ki bahab apo kahi hima nong spung pa hima jirang kidi ki snong ki balong try di hima khasi ya ki kot jaka gitu ya ki bri ki basong gitu ki jaka la ai de ki hima khasi rega basusi kalong ba hakapor bo konrak sangmau chief minister jongi ya soy kani ke MOU uklam kanjok khtin ya ki hima khasi de halor kata nong rim ka bala pelong ya kini hima khasi wat banlet bantit ya ka jengkhang jong ki kayeng dorbar kayeng Kashari bakhli do jong kari India kata ka Supreme Court ban penpa kajing persya halor kani ka MOU but kajing ong lani kajing bu palat jong ka sarkar jala ban ong ba ki briu ki basyong hakini ki jaka kinrai lakin let cha Assam ne kin let cha Meghalaya kalong ke AK ka bangimla ban pediang namar ngitip thikna kumbalong hapo jimrigao kumbalong hapo lengkung ki briu ki basyong hang tu kimdai ki khasi gidai na kawi pa kajai ban riu tipan ong ba maki kin rai laki jaka ki jong hima khasi kin hap chapo Assam lani kin hap chapo Meghalaya kalong ke AK ka babakla bat ka ban bu jing ma ya kani ka phase 2 kilai ilong baki kot kubor baki karne pali ki basyong hapo langpi ki basyong hakiwe ki snong kila de ban ong lepa bangi ngim kwa banwan cha Meghalaya nginlet cha Assam lengi tip ti kena pat bakini ki snong ki bahap hapo langpi sector kidi ki snong ki badai hapo ka himarat nong mensau hapo hima mensau Telada kalong kumta lada kini ki karne pali lani kiwai pak kijai benri kin rai lada ka sarkar kan ong bet ba kibri ki basong hatu kajaka kin rai la kin let cha Assam kin let Meghalaya ka umut ba kajingma kan bu yangi namar bangi tip tikna ba kini kibri ki la de pen pa ba kin let cha Assam ta hatu kan nomlong ka jingdu nong pat ya kajaka ka puta jong ke hima khasi